U Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, nongmihkhmat jong ka Mawkyrwat Constituency, bad uba dei ruh u Myntri jong ka tnat um bam um dih ka sorkar jylla, haba kren kum u kongsan ha ka jingrakhe ka sngi ba kyrpang jong ki nonghikai ne ka Teachers' Day, bad kumjuh ruh ka jingrakhe ïa ka jingdap 25 snem tam jong ka Hebb Memorial Primary School Sakwang, u la pynkynmaw ryngkat ka jingai mynsiem na ka bynta ki nonghikai ba ki dei ban ïai don ïa ka mynsiem jong ka jingtrei shitom ha ryngkat ka jingïaineh, khnang ba kin lah ban pyntyllun ïa ka kam ban ai jingshakri lyngba ki lad jinghikai. U la ai khublei ruh na ka bynta ki kmie ki kpa, ki khynnah skul, bad kumjuh ruh ki nonghikai skul, ba wat hapdeng jong ki jingeh kiba bun ba ki ïakynduh ha ka jingpyntyllun ne ban don ka jingïatreilang ban pynïaid beit ïa ki kam ha kaba ïadei bad ka jingnang jingstad, hynrei ki la don shisha ïa kata ka mynsiem jong ka jingïaishah. Ha kaba ïadei bad ki lad jingïarap na ka bynta kane ka skul, u Bah Renikton u la kular ba lada ka lad ka plie, un sa leh ei ei halor kane ka jingkwah jong ki nonghikai bad kumjuh ruh ki nongpynïaid skul ban tei bad ai jinghikai ki khynnah. Ha ka liang ka jingnang jingstad, ka nongrim ba skhem ka long ba donkam haduh katta katta, ong u Bah Renikton. Ha kane kajuh ka sngi na ka liang ka skul ka la ïoh ruh ban pynkup burom ïa ki nonghikai kiba la noh synñiang ha kane ka skul. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ka jingkren na u Symbud Kongsan u Bah D. Nongsiej, SD SEO jong ka South West Khasi Hills District, ka jingpule bad aiti ïa ka dorkhas u Bah Shining Star Kharjahrin, uba dei u Head Teacher jong ka Hebb Memorial Primary School Sakwang, ka jingpule ïa ka jingïaid lynti jong ka Hebb Memorial Primary School da ka Kong Stimly Kharjahrin, kaba dei ka Assistant Head Teacher, ka jingkren lyngkot na u Bah Polanding Sohphoh, uba dei u Secretary jong ka Managing Committee. Kong Rastalin Nangkei. Nangta phi ka shnong ka thaw. Ka khubor babha na ka bynta jong phi ki longkmie ki longkpa, khamtam ïa ki khynnah skul, ban don kane ka mynsiem jong ka jingïaishah. Hapdeng kiba bun ki jingeh kiba ngi dei kynduh ban long kiba ïaishah. Nga ai khublei shibun eh ban ïohi na ka list ïa kine kiba la contribute, kiba la ïadon kti ha kane ka skul. Kaba mynta ha kaba ngi ïohi ha la ka jong ka jong ka jinglah, ha la ka jong ka jong jingai, ïa kaba ki la ïoh ban ïadon bynta ha kane ka skul ban contribute. Bad ka la pynkynmaw pynkyndit ïa nga ban ïohi ba dang bun bah kiei kiei kiba ngi dei ban leh. Ngi sngew ngi la leh bun kiei kiei kine ki saw snem shiteng. Ngi la ai bun ki skim ha man la ki shnong, kynthup ïa kane ka shnong Sakwang hangne, ha kaba ngi la ai kawei ka jait skim hadien kawei pat. Te hynrei pleng dang bun ïa kiba ngim pat shym la lah ban kot ban ai. Kane ka pynkynmaw ïa nga ban ong pleng shisha ba kata ka jinglong MLA 5 snem ka lyngkot palat, ha kaba ngim pat lah ban leh lut kiei kiei ba bun bah ïa kiba ngi dei ban pyndep, ngim shym pat la lah ban pyndep. Wat la ngi kwah eh ban pyndep bad ban ai lut ïa baroh ki paidbah. Paralok ba ïeit, kane ka dei kawei na ki skul ha kaba ka dang don ha ka jingpyrkhat ha ka list jong ngi ban ai ka jingïarap. Ngin sa peit, ngin sa khmih kaei kaba ngi lah ban leh ha ka por kaba biang. Hynrei kane ka skul ka dei kawei na ki skul ha kaba ngi la buh ha ka jingmut jingpyrkhat ban ïoh ban ai jingïarap ïa ki skul, ban ngi la khmih lynti la long kaba lah ba kin plie ki lad lynti kiba kham biang kiba kham heh, ha kaba ngin ïohi ka jingkham biang ka infrastructure, khamtam ki building ïa ka skul. Hooid, ngi ai khublei ïa ka jingïatrei shitom jong phi ki nonghikai kiba la leh bun bun snem. Bad nga ai ka jingai khublei kitbok kitrwiang ïa phi ki nonghikai ba phin nang lah ban trei kham bha. Ngi khmih lynti ba phin sei na kane ka skul ïa ki khynnah kiba stad, kiban ïoh ban pass bha ki exam kiba pher pher, bad ban ïoh ban shibun bah ha kaba kin mih na kane ka skul, kiban long ki nongïalam ïa ka ri ïa ka jaitbynriew, kiban long ki nongïalam ïa ka shnong ka thaw, kiban long ki nonghikai ha kiwei ki skul, kiban long ki nongtrei ha ki office sorkar kiba pher pher. Ngi khmih lynti phin sei na kane ka skul. Kane ka skul kaba rit, ka shlem kaba rit ban sdang, kumba ïoh ban sdang na la jong ka ïing, ban sdang na i mei na i pa. Kane ka skul ka long ka jingsdang kum ka lower primary. Kane ka jingsdang ban ïoh ban sdang ïa ki khyllung ïa ki khynnah. Bad nangne donkam ban tei ïa ka nongrim kaba skhem. Ka nongrim kaba skhem ka long kaba donkam haduh katta katta ha kano kano ka bynta baroh. Ki longkmie ki longkpa, ki khun samla jong kane ka shnong, jong kane ka dong, ha kaba phi la pynlong ba kane ka skul kan neh haduh mynta. Kam long kaba suk ban ïaineh kumne bun bun phew snem ha ka bor kaba tlot, ha ka bor jong ka jingbym da lah ban da leh bha haduh katta katta na ka daw jong kiba bun kiei kiei ki jingeh, khamtam ha ka jingïadei jong ka jingbym bit ka jingbym biang, ka jingïoh jingsiew ïa ki nonghikai, ka jingïoh ïa ki infrastructure ïa ki sorkar, kiba bun bah ki jingduna ha kiba kane ka skul ka dang donkam haduh katta katta. Hynrei ym shym pat la lah ban leh bha than ha kine ki snem kiba la dep. Nga ai khublei ba hapdeng kiba bun ki jingeh, ki nongpynïaid jong kane ka skul ki la ïaineh, Bad ngi ïoh ban hikai nangne ïa kata ka jingïaishah, ïa kata ka patience, ïa ka jingïaishah hapdeng kiei kiei baroh, ban ïaishah ha ka jingkhyrwit jong u slap jong ka lyer, ban ïaishah ha ka lyer ïong, ban ïaishah ha ka jingsiat jong ka sngi, bad ban ïaineh kumne kumba ka long mynta. Lada ym shym la sngap bha ïa ka nongrim, lada ym shym la tei bha ïa ka nongrim, ka ïing ka lah ban khyllem. Bad lada phi leh bha kano kano tang sha jrong, phi shna pynskhem tang sha jrong, katba ka nongrim kam skhem, kan long ka jingibit ïa kata ka ïing. Bad la thikna beit ba kata ka ïing kan sa khyllem, namar la tei bha tang sha jrong, hynrei ym shym ïoh ïa ka nongrim kaba skhem. Namar kata kine ki skul kiba rit ba kum kine ha ki shnong kaba ngi don, ka dei ka nongrim kaba donkam haduh katta katta ban ïoh ïa ka nongrim kaba bha, ïa ka nongrim kaba skhem ban tei. Namar kata ngi kyntu bad ngi kyrpad kyrwiang ruh ïa phi ki nonghikai ba phin lah ban ai shisha ïa ka jinghikai ïa ka nongrim kaba skhem halor jong ki khynnah. Kane ka sngi, kane ka sngi ban kynmaw burom ïa ki nonghikai, ban kyrpad ïa phi ki khynnah kat kiba don ruh ban ai kata ka jingburom ïa ki nonghikai. Namar ba ki nonghikai ki dei shisha kita ki bynta kiba skhem eh ha ka ri bad ka jaitbynriew ban shim ïa kane ka jingkhlieh ban tei ïa kata ka nongrim ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Ngi ïa long kumne, nga long kumne kumba nga long mynta, dei na ka daw jong ki nonghikai kiba la ai ïa ka nongrim kaba skhem ha nga, ha kaba ngan sngewthuh ba ngan ïeit ïa ka jingpule bad ba ngan ïoh ban kiew ha ki bynta ki kam baroh, namar ba kaba nyngkong eh donkam ïa ka jingstad. Dei na kata ka daw ha kaba ngi long kumne, bun bah na pdeng jong ngi, la ki don kiba pule sha jrong, don kiba pule khyndiat, hynrei kata ka nongrim kaba bha ban ïoh ban san ban tip ïa ka long briew ïa ka man briew, ngi ïoh nyngkong na ki skul ki jong ngi, khamtam na ki skul step, na ki lower primary. Kam mut eh ba ka jingdon jong ki skul ka long tang ba uwei pa uwei un ïoh ban pass BA, uwei pa uwei un ïoh ban pass MA, em. Hynrei kaba donkam eh ka long kata ka nongrim ban tei ïa ka long briew ïa ka man briew. Bad ïa kata ngi khmih lynti na kine ki skul, na ki shnong kyndong jong ngi iwei pa iwei, ba ngin ïohi ba lah ban tei ïa ka long briew ka man briew, ba ngin san kum ki briew kiba bha ha ka shnong ka thaw, ha ki balang kiba ngi don. Ngi khmih lynti kata ka uwei pa uwei. Ngim lah ban khmih lynti ba baroh baroh ngin ïa pass BA. Ngim lah ban khmih lynti ba baroh ngin ïa pass MA. Hynrei kaba ngi lah ban khmih lynti ka long kata ka nongrim kaba bha kaba la ïoh ban seng ha kine ki skul rit kiba kum kine, ai ba kan tyngshaiñ ha ka shnong ka thaw. Kam pher lada ngi pass ka kyrdan kaba kumno kumno, hynrei kata ka jingim kaba bha, ka jingim kaba don ka jingim jong ka jingkitkhlieh ban long ka jingmyntoi ha ka imlang sahlang, ban contribute ha ka shnong ka thaw, ban ïadon bynta da kata ka jinglong kaba bha. Ko ki khun samla, namar kata nga pynkynmaw ha kane ka sngi, ha kane ka Teachers' Day, ba ki nonghikai ki dei ki nongtei ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ha kaba kin lah shisha ban ai ïa phi ki khun khynnah baroh, ki khun jong nga, ki khun jong phi, ba kin lah ban ai kata ka jinghikai nalor ka jingstad, ka jingpule ka kot. Hynrei kaba donkam shuh shuh, kaba kham donkam ka long ban tei ka long briew ka man briew, ka jingim kaba bha, ha kaba ngin lah ban nang ban burom ïa i mei i pa, ban nang ban burom ïa kiba kham halor, ban nang ban burom ïa ka imlang ka sahlang. Bad ka dei kata kaba donkam eh ba ngi ïoh ban tei ha ka jingim jong ngi, ba ngin ïoh ïa ka jaitbynriew kaba khlaiñ, ka jaitbynriew kaba bha, ha kaba ki longsdien ki nang ban burom ïa ki longshuwa. Kata ka dei kaba donkam haduh katta katta. Bad nga kitbok kitrwiang shisien pat ïa kane ka skul, ïa ka Hep Memorial, ba kumba la seng kum ka jingkynmaw ïa u myntri jong kane ka shnong, to ai ba ngin ïoh ban bud nuksa ïa ki nuksa babha jong u Hep, uba dei u myntri jong kane ka shnong. Bad kumjuh ruh ïa kine ki nongïalam ba ïalam bynta ïa kane ka skul bad ïa kane ka shnong ka thaw baroh kawei.